Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kikin hun jong kasur kabri uhnyo drap mentakasngi kilabu dah kajing dawa ya kasorkar baya ka mukadma ban bishar halor kajing syapniap ubak syarat sefi thank you kadai ban ai hapo jong ka first track court habaya kran bat ubak don bok lang kharleng do uloong hadin balawan ra ya kani ka kaipot jong ka judicial inquiry committee hapo kaying dorbar mentakasngi kapau syai ba kani ka kaipot kamdei ka bala penhun ya baro kajing bamhun ya kene kakai pot kalong halor kajing jak kerteng jong ki pulit ki badan kti ban siat yap ya ubak sheris te feel thank you kakai pot kapau syai bakadon kajing lek kurman na kaliang jong ki pulit ban wara ya kajing klat no jong ubak sheris te feel thank you nre hadu mentah na kaliang ka sarkar ka klampat la ban chim kanu ka senjam ban kem lani penshitom ya ki badan kti nginom sange nginya yele kata gedeka thang pedang le si jong ka sur jong bring nyutra santrek jong brai beladap ngila le hapo ka kredop sekretariat bat ngilayo bandrong bani kedok ban diptisian wakula ringi hat puski ba ya gedi ka kai phot lani ketika inquiry report jong ka jisha dekat jubor ka jing em jong ba cheres feel thank you bang kwai dor blai en sale ha ka first day of session ka bomot ha ka ski khandai trek jong usap nomor arjat wa te nginom la kham dap haiden ya kacing kren jong new diptisiam hak away kalempung yalap election ke jong u lane kacing ya kren sanyi masih mapu mulai uang ba kipat ba ni penbej malakas sansdam ni penbej ki bej yangi bat ngiwan dah ke buat te keningi simba yo lese hakasantrik jong uniu benai beladam kajing keren ka jong u yang yo de bas penbi de terdau ngewan nakal yang jong kesul berinyu trap banwan hang ni harikat kini plakat bangin remain ya borok hoj kita ki legislator khamtam na pok berinyu trap jongi ba kide ben pikina banli pok floor jong house agre first decision des hukman ban owi phi shimla ban penbi namar ngiru ngimde ki beriu kopi kumbang lami dado ka dewan hado menta nginang yai pat triang ye kata hong lani kata ka jing angnur ka jongi justice for late cheres thank you demta ski le sing laban ong ba ka de jing job ye ka bang layo ban yo sngo ba ye kata ka inquiry report la plat lane la le ha po ka first day jong ni ka session atom session menta te hak bri bat ka report nagleng jongi kum ka sul jong bri new trap ni keren chai bangin nomlak banteng dari lele. Natrai ngilayo ngidak siok mentangi pas study loan. Kidan sibun hak ni report ya kabau diptisiam hak tu sengi bangi kedua bangi kesantrek jong raga suang ba even a comma will not miss wong. Kehendrai habangi page jadi pages ngilai ba ya kan ni report kiladon kibenta ya kabala wengno ya ka kerteng jong kita gibril lesen ado investigation officer pulen lani kitu ki badar kiti kacing thombor ya kacing em jong ulie Chesterfield step lagi witness kim dan baik kumine keladan blank ne ki popun ki pages la pendam bat kalayat lan bat kami ha baik kumine the commission also someone dash of I of PSKS dash non bekum gini ro ki bobun lames lo thang ni jadi terdau nak yang jongi ngi keren chai ba nginom la bandang yang ni ka kai phot di kabenda ka baar ngi sngau thamu la mo ngi la yo ro ni baki parlok social media mana la sam changi ki tho chpang kani ka jingjia mo ni mo bong niu breu kani ka jingjia ka bomut ilet ba cheres thank you namar ba la pendan kam da ka bor ling ba ka jingle lemu ka excessive use of powers due to thoughtless and excessive use of power na
ba lakum peniam yau ba cheris terfi thank you ling ba kata tactical team kabanikong te hang tu ngi isu shu ba nak liang jong o ka government ling ba konrat mo ka ong ba insakol explanation yau kau pulit rani ya kita ka kan hon jong ka tactical team one te nak liang jong ngi penpau ba ngim sui ha hak ji sha ba philalam hari lai yo sngau ba utang master A master B udan ketiban peniam lade ban chim kam no yu kini kalong ka jing tawa ka jongi te haipat ni kadang don ka jimbure kam don jimbure syo namang ilalap ba ulah keren chai ba ulah pen dan kam namar ba excessive use of force te hak jo ka por nak liang jongi ngi persya ya ta jingkol explanation biang habade ba ka cases bat ka ba nak liang jongi ni dawa ba ka first track court ka dei ban kle no la ne ban de ban chimti no habade ba case shu ngak ban ong ye pi habade ba ni ka jingjia mo ngila dawa let's say lakham slam te ki paralot MLA ki badan hang ne nginam la ban len nadu bangi pha soi ya tu ka sikidisho campaign ki jongi kila don ki ba ong bang ngin sore sikini ki issue tinggal kuat ban ong ban keren syai bakum ka jaj ban riu ngilangnya laning ngilat han ban yo snow ya ka jinglet don bor dong thombor jong ki briu jong ka an ngi I balada le ubriu u lese u kan hun seng balang sho lane takti ya unong we nong ar u bale I ni ki kam ki ba hakim nang salang te kilek no ki kem mardor ki pengat ki section but lakem laset ladam day lai penai nru penai de kisnam lakem iki henry mentangi lalap pelen ba katum ketika inquiry lalap ba udon uta unong peniap yau bala waiting no hang nika ka report tingi ong ba haba phila kem ya kita ki no ilam seng balang phila kem ubre uba dan kiti ban syo bandat ya ki barjelal ni tang ban sibat barjelar ula syakem gina ilam seng balang dekat no tam le ya kini kinong peniap tingi na le jongi ngi don kata kecik artatin ya kini ke MDE government ngi suthu balada kale kumde hakwi kesngi ngatrai ba kanom salia ban shimro ya kajing em kajongi kom ki leaders hapo kasubri new trap lani ki par ki leader jogi NGO te kita declare human right commission kadai ling ba kajing yang menjur lang kayen ngi sehon ajisha ngi dawara ka wei insha ban pocket ikini ka releng ba kajing menjur lang kayen ngi lang yang menjur bat bala ki dau justice di bai di mentahi ko bolong ngini ab yang lambat ka ngini yer kat kiyen ko mangilo ado ka sin menikong bagi yer kat kiyen tementar yer kat kiyen rei asko ban olpa kirai ki bakam ngin sa syem andang ila syong ka biting ka jong bat lesi pisai kei ka ba ngin sale persya yang di ka sarkar ka ba kedop lesi kinong priap breu bat penstom yaki ko mo play imo yaki no hika ki badawai ka hot penstom na ba syong surang yaki mid day meal bat kum terter tengi kumbangi ong nadu peningkong ba ngi penram yaki ka sarkar MDA tingin mo ban len pe kumandang skir mo u konrad uang ba en sakol explanation hana habade berkedika jiksha peniap call explanation itu kulit habala dep bagi tik kulit peniap boleh man call explanation mi iki haji shala de bensusim kam ada lagi iki hermta haban call explanation mi iki kani kalong kalong thamula ne kam kai denak liang jongi gidawa bagi ke fast track court ke depan ya ke depan sim kam no pada hak jo ko por kani ngi suba ba kadon ke ka conspiracy dan ke jisla wat hapdeng jo ki cabinet rang ni tegi minister namar bingi ngidang kemau hak tu ko por when ki minister ubala step down herai let's say within an hour let's say lapro ulash kiu biang hata ka khan kani kadon ke ka ba nak leng jongi hi ko ka sur brin trap ngimla priang dalile ru em but kajing ya let's say menemo ngasku apan send ka message kerpan syakini ki kulit keberi para personam jongi ngih ngim semua opos la ngim persai pi borok ki kulit namar dal ki kulit ki ba dar ki basne ngi persya mentai ki kulit ni breu ye ki kitang suloi jong kinong bat an tel lada ngi phai pat cek tu jingjang lada ngi kerjang din
Nginam la banlen bau ba chire sude ubre badan tank kamet ke papang bestop. Let easy let's say ban kami u naka kamera songkai ne kamera thia. Kami u la da phisuba lane u phi bu udon I kam sni hang nang tai. Henry ke jingle jong phi sitang me le hastep snya arai bijin step. Kalong ke kabala kala dika pre-plan jong ni ke sarkar MBA. Teng su ban ong ba nakaliang jong sub renew trap. Ni su ban send message ru wat yakini ki parlok ki barang dan sebar. Lani ki ban sawan. Ni haban pej bah ya ke jinglong jong ni ko. Ni nom la ban tip menta khot syang taka pistol. Hare halendat yo jak majan no ba cheres. Keno yo breu ubadan tak kidis problem ubadan pangmat kijan. Keno bon ulik ubam kin mutur kat ke age ko jong e khamtam lele katno kidiki young age le se ki bilang wan te le se uni le se ude udak jing mesau ladang ngimla ba ban le ge persane sarkar ni haban long alert haban long husiar yang ni ko sarkar namar ngi sutho ba yaki ka mensim ejri jongnung samla jongnung nolong kebe kini ko sarkar hi kaile ban tham tenang le jongi ni penrem bat ngi kwa ba kita ki wei pat ki para nong mi khmat lani legislator ma lada PUE ya ka kai phat la please mane kalong kum to suba raise kini ki issue haki wei pat ki session lani haki wei pat ki ski ki ban salong ko ba ia phi ki parlok MLA ki badang snow pa pidena ka juk dok snam bat ngi lani pidang snow persya ya ka jing sha dekat jubor lani jing sha thombor jong kwe pat ki pardo snam ken ma mom phi ro pidir ka juk dok snam jongi tekan mau la da ki snow khiai ka ne sim issue lani ra no hakini yiwei pat kiski ki pasal long pan debate ya kene ka jingjia ka balajia hapo ka brin yutrap jongi hangtai po slong molai tenak leng jongi ngimdon ai tingi saidan ya ka we par ka meeting ya ka ba hadin jong ka je kedok bar ki bahiyang sam ngi sa shong ya ka isi meeting jongi bar hangtang ngi sa puna iki program ya ki persya ya kene ka MDA government ni ka Mother Democratic Alliance